Ki Pulit Twet Nongkhaii Drok Anti-Narcotic Task Force ANTF East Khasi Hills haka arpau tarik ulaber kila yokem Arngut ki Brieu ki ba na Jilla Tripura. Kini Arngut kilong u Joshua Kiangte laipun riusnem u basong basa ha Aizol Mizoram bat kajaka shong menta u ai hakashnong Damchara no Tripura bat pad u Joel Tripura arpun riusnem nashnong Kacha Hichara Damchara no Tripura. Yakini ki Arngut la yokem na Happy Valley. Ki Pulit na Madan Riting Police Station haka jingalam jongka kong nong dahar MPS kila kem bat kurup ya ki Drok na kini ki Arngut ki Nongkhaii Drok Bashirkei. Ka kong Sandra nong dahar MPS kala shimti bat tokit benia yaki katkum ki kendon an ki bayadei bat kani kakam khayi bean yaki Drok. Na kini ki Brieu la yok kurup kat wei teli ki jingbu sabon ki bala tap na ki Drok ki bakya shispa lai pu khandai pon khandai pu program ka wei ka Aadhaar card ka wei ka PAN card ka wei ka mobile phone ka wei ka kali Tata Sumo registration number ML not Sun N not Sun iwei Sun ki jing tokit bakham benya ki danya chaprang halor kani kakam.